Ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban pule na ka ktien ka jong U Blei. Ba kata ka dei na ka Gospel katkum u Mathaios, kane ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 12 ter ter. Ka Baibl ka ong kumne: Haba U Jisu u la ïohsngew ba la set byndi ïa u Ïoannis, u la leit noh sha Galilea. Te haba u la ïeh noh ïa ka Nasareth, u la wan shong sah ha Kapernaum, kaba harud ka duriaw, ha ki phang ka Sabulon bad ka Naphtali, ba un pyndep ïa kata kaba la ong da u Isaïah u nongïathuhlypa, u da ong: Ka ri Sabulon bad ka ri Naphtali, shaphang ka duriaw, ha shiliang ka Jordan, ka Galilea ki Jentil. Ki briew kiba shong ha kaba dum ki la ïohi ka jingshai bakhraw, bad ha kita kiba shong ha ka ri bad ha ka syrngiew ka jingïap la mih ka jingshai. Dkhot ba 17 ne ka ong: Naduh kata U Jisu u la sdang ban ïalap bad ban ong: To kylla kaba mut, naba ka hima ki bneng ka la jan. Haba nga pule ïa ka ktien ka jong U Blei hangne, nga ïohi ba kaei kaei kaba U Jisu u leh naduh ka por kaba yn kha ïa u, la dep ïathuhlypa ïa kaei kaei baroh kaban sa jia, la dep ïathuhlypa ïa kaei kaei kaban sa long naduh shuwa ba yn kha ïa u. Bad lada phi peit na ka Baibl, phin ïohi ba ka don haduh 330 sien ki jingïathuhlypa kiba U Blei u la dep ïathuhlypa lyngba ki shakri ki jong u, kita ki prophets ne ki nongïathuhlypa jong ka Testament kaba rim. Phi tip, 330 sien ka la dep don lypa ka jingïathuhlypa shaphang U Jisu shuwa ba yn kha ïa u. Bad nga kwah ban ong ïa phi, kam don da kawei pat ka jingthoh lane kam don pat da kawei ka jingbatai kaba dei beit sbak kumba ka Baibl ka batai. Namar ka Baibl em ka dei ka kot lane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba la ïathuhlypa shuwa ïa kaei kaei baroh kaba yn sa jia. Ba dei tang ngi shaniah ha kane ka ktien ka jong U Blei, namar ïa kaei ba kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, ïa kaei ba kane ka ktien ka jong U Blei ka hikai, ïa kaei kaba ka la ïathuhlypa em ka jia beit thik pa thik kumba la dep ïathuhlypa hangne. Te dei tang khamtam eh ha kaba ïadei bad U Jisu Khrist, kaei ba ka jingïathuhlypa ka ïathuh em ka jia beit thik pa thik, thik pa thik, khlem lait khyndiat ruh shaphang U Jisu Khrist. Te dei tang ngi tip ba U Jisu Khrist u dei u nongpynim jong ka pyrthei, ïa kaba la dep ïathuhlypa da ki nongïathuhlypa, ïa kaba la pyrsad da U Blei da U Mynsiem jong u ban batai ïa kita ki nongïathuhlypa shaphang uta u ban sa wan. Te dei tang kiei kiei baroh kiba ki nongïathuhlypa ki la dep ïathuh em ka jia beit thik ha U Jisu Khrist. Te dei tang kawei na kine ki jingïathuhlypa ka long ba U Jisu un sa mih napoh na Nasareth bad un sa wan shong hapoh kata ka shnong Kapernaum. Ka Baibl ka ong hangne, ka dkhot ba 13 ka ong: Te haba u la ïeh noh ïa ka Nasareth, namar phin kynmaw kane kawei, hooid U Jisu la kha ha Bethlehem Judea, ha Bethlehem Ephrata, katkum ka jingïathuhlypa na u Mika ka lynnong kaba 5. Hadien nangta phin ïohi hangto ba la dep ïathuhlypa ruh ba namar ba u Herod u wad ïa U Jisu ban pynïap ïa u, te dei tang u hap ban phet ïap, ki kmie ki kpa ki hap ban buhrieh ïa U Jisu da kaba ki leit shapoh Egypt. Ïa kata ruh la dep ïathuhlypa. Bad na Egypt ki wan shapoh Nasareth hadien ba u la ïap uta u Herod. Ki wan phai biang sha la ki jong ki shnong, ki wan shapoh sha Nasareth. Ba ynda la dei ka por ïa kaba un sdang ïa ka jingshakri, U Jisu u mih na Nasareth. Hynrei ka dei ha Nasareth ïa kaba u la pynlut ïa ka por ka jong u, kata ka jinglong khynnah ka jong u, ha kaba U Jisu ruh u la ïadon bynta bad u kpa jong u ban trei ha kata ka kam kaba u trei kum u mistri. Te dei tang haba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei ngi ïohi ba kawei pa kawei ka jingjia ka jia beit thik katkum ba la dep ïathuhlypa. Te dei tang ainguh ïa U Blei ba ka Baibl ka ong hangne, haba u la ïeh noh ïa ka Nasareth u la wan shapoh Kapernaum harud ka duriaw ha ki phang Sabulon bad Naphtali. Kane ruh ka dei kaba la dep ïathuhlypa da u prophet Isaïah. Ba dei tang u da wan bad kane ka shnong ka dei kaba dum, bad kumta ki la ïohi ka jingshai kaba khraw. Bad ha kita kiba shong ha ki ri bad ka syrngiew ka jingïap, ki la dei ban ïap, ha la mih ka jingshai. Ka dei napoh na Naphtali bad Sabulon, lane napoh na Kapernaum ba ka la mih ka jingshai. Ka mut ka jingsdang jong ka jingïalap, lane kata ka jingsdang jong ka jingshakri ka jong U Jisu ka sdang nangne. Te dei tang ba U Jisu, ka dkhot kaba 17 ka ong, naduh kata U Jisu u la sdang ban ïalap bad u la ong, to kylla kaba mut, naba ka hima ki bneng ka la jan. U Jisu u ïalap ba u continue lane u ïai bteng ïa ka jingïalap ïa kaba u Ïoannis u la sangeh noh. Namar u Ïoannis u ïalap ïa kajuh hi, u ong to phin kylla kaba mut. Bad u Jisu ruh u ïalap ïa kata hi, u ong to phin kylla kaba mut. Te dei hangta bad u Jisu u ong ba phin kylla kaba mut namar ka hima ki bneng ka la jan. Phi peit ka lynnong kaba 3 kane ka dkhot kaba nyngkong kaba 2 ka ong, ha kita ki sngi u la wan u Ïoannis nongpynbaptis, u da ïalap ha ka ri khlaw Judia, u da ong to kylla kaba mut naba ka hima ki bneng ka la jan. U Jisu u bteng biang ïa ka jingïalap ka jong u Ïoannis da kaba u ïalap nyngkong eh ïa ka jingkylla kaba mut. Kaba mut, u Jisu ba wan shane ka pyrthei u wan ban ïalap ïa ka jingkylla kaba mut. Namar haba u briew u kylla kaba mut, ka Baibl ka ong ne ka hima ki bneng ka la jan. Bun sien ki briew ki sngewthuh bakla ruh ka hima ki bneng ka la jan. Lane kiba ong ba kata ka jingwan ka jong u Trai ka la jan, lane ka jingkut jong ka pyrthei ka la jan, em, kam dei kumta. Haba u Jisu u ong to kylla kaba mut naba ka hima ki bneng ka la jan, kaba mut uta u briew uba kylla kaba mut u pdiang ïa ka hima ka jong u Blei ha ka jingim ka jong u. Ka hima ka jong u Blei ka dei kaei? Ka Baibl ka kren shai ïa kata ba ka hima ka jong u Blei kam dei ka bam ka dih. Ïa kaba nga pule kane ka por, shithi sha ki nong Rom kane ka lynnong kaba 14, kane ka dkhot kaba 17. Namar ka hima ka jong u Blei kam long kein kaba bam bad kaba dih, hynrei ka hok bad ka jingïasuk bad ka jingkmen ha u Mynsiem Bakhuid. Kaei ka hima ka jong u Blei? Ka hima ka jong u Blei pleng kam dei ka bam ka dih, hynrei ka hok, ka jingkmen bad ka jingsuk ha u Mynsiem Bakhuid. Kata ka dei ka hima ka jong u Blei. Kane ka dei ka jingshisha. Kaba mut hi lada u briew um kylla kaba mut, em, kaba mut hapoh jong u um don ïa ka hok. Namar haba um pat kylla kaba mut u briew u dang sah ha ka pop. U dang sah ha ka pop. Ba lada u dang sah ha ka pop un ym ïoh ïa ka jingsuk, um ïoh ïa ka jingkmen ha u Mynsiem. U ïoh tang ka jinglynga, u ïoh tang ka jingpisa, u ïoh tang kata ka jingkhuslai, ka jingjynjar kaba hapoh jong u. Kaba dei ruh na u mynsiem bymman. Te dei hangta u Jisu haba u sdang ban ïalap, u ïalap ïa kata, u ong to phin kylla kaba mut naba ka hima ka jong u Blei ka la jan. Ka hima ka jong u Blei. Te dei hangta u Jisu haba u hikai ïa ka jingduwai ruh u ong to wan ka hima ka jong me, long ka mon jong me ha khyndew kumba ka long ha bneng. Ei, ka hima ka jong u Blei ka wan na bneng ha khyndew. Ïa kita kein kiba pdiang ïa u Jisu, kiba pdiang ïa ka jingkylla kaba mut shisha, kiba kylla shisha, ka hima ka jong u Blei ka da wan hiar na bneng ha u briew. Ba kata ka hima ka jong u Blei ka dei ka hok ka jong u Blei, ka hok ka wan ha uta u briew. Ba kata ka jingsuk ka wan ha uta u briew, ba kata ka jingkmen ka wan ha uta u briew. Kam dei ka bam ka dih, bun sien ki briew ki khuslai ka bam ka dih, ki sngew jynjar, ki sngew khuslai. U Jisu u ong ki khuslai, kaei phin bam, kaei phin dih, ne ka met jong phi, kaei ka phin kup. Hato ka met kam dei mo kaba kham khraw ban ïa ka jaiñkup? Lane hato ka jingim kam long mo kaba kham khraw ban ïa kata ka bam ka dih? Shisha, ka jingim ka kham kordor, bad kata ka met ka kham kordor ban ïa kata ka bam ka dih bad ka jaiñkup jaiñsem. Te dei hangta ba u Trai haba u kren ïa kane u ong ba lada phi kylla kaba mut shisha, phin ïoh pdiang ïa ka hok, ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen. Don hapdeng jong phi kane ka por nga sngew phi sngew khuslai beit, shu sngew lynga beit, shu jaw ummat beit, shu kynmaw beit tang ki jingeh, shu kynmaw beit tang ki problem, shu kynmaw beit tang kita ki jingpang, ki jingshitom, ki jingïaleh kiba ker sawdong ki jingim ki jong phi. Shu jaw ummat beit, shu ïam la ka ïam, phim kwah ban ïam, shu jaw la ka jaw kita ki ummat. Teng teng haba phi ïakynduh bad ki briew, phi ïashong ban kren em, tang shu kynmaw em, ka la jaw ummat beit. Teng teng phi kwah ban buhrieh ki ummat ki jong phi. Phi sngew lehraiñ namar ba tang ban shu kynmaw em, phi la shu sngewsih beit, ki ummat ki la mih la ka mih hi. Phi kwah ban buhrieh hynrei teng teng phim lah ban buhrieh. Teng teng ki briew ki ong balei jia ïa phi, phi ong ani nga sngew pang khmat. Mynta lei ba ïa pang khmat kumne em, lah ban buhrieh te. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, na U Blei te phim lah ban buhrieh, u ïohi ïa kata ka jingpang ka mynsiem ka jong phi, ki ummat ki jong phi, u ïohi ïa kata ka jingeh, ka jingjynjar kiba wan ha ka jingim ka jong phi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane kawei. Lada phim pat don ha U Trai em, lada phim pat kylla kaba mut em, ka wan sha kata ka jingjaw ummat em, kaba da kthang, kaba da sngewsih, kaba da pang shisha haduh katta katta, ki ummat kthang. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi la kylla kaba mut em, phi la ïoh pdiang ïa ka hok ka jong U Blei. Te dei hangta ka Baibl ka ong kumne, 17 ne dkhot 21, naduh ka dkhot ba 20 tang ngan pule hangne, ka ong: Te haba la kylli ïa u da kita ki Pharisi, ynda lano ka hima jong U Blei kan wan, u la ïathuh bad u la ong, Ka hima jong U Blei kam wan da kaba khmih thuh, lymne kin ym ong, ha khmih hangne lane ha khmih hangtai, naba ha khmih ka hima jong U Blei ka long hapoh jong phi. U Jisu u kren shai kata, u ong ka hima jong U Blei kam dei kata ba ong hangtai ne hangne, em, kam dei kumta. Ka hima ka jong U Blei kam dei kata kaba ïohi da kane ka khmat ba kynja doh, phi lah ban ktah ïa ka, em. Ka hima ka jong U Blei ka la wan ha phi. Kaei kata ka jingwan? Ka hima ka jong U Blei ka dei kata kaba kynja mynsiem. Ka dei ka hok, ka jingsuk bad ka jingkmen. Ba kumno phi i? Phi i kata ha ka jingim jong uta u briew. Phi i ka hok ha uta u briew. Phi i kata ka jingsuk, kata ka jingkmen ha U Mynsiem Bakhuid, phi i ha uta u briew. Ba dei hangta ba U Jisu u ong ïa kata ba ka hima ka jong U Blei. Bun sien ki briew ki mut ka hima kan wan beit da kata ka hima ka jong U Blei, lane da kata ka ri, lane da kata ka jingsynshar, lane da kata kaba ka long sha kum kata kaba don kata ka geography de, lane ba don ki map. Kam dei kata, kam dei geographical, mo, kumba ong ka ktien phareng. Hynrei ka hima ka jong U Blei ka dei kata kaba wan ha u briew. Te dei hangta kane ka sngi kwah ban ong ïa phi, lada phi la pdiang shisha, phi kylla kaba mut. Hooid, ki jingeh kin don hi ha ka jingim ka jong phi, ki jingïaleh kin don hi, hynrei haba phi don ïa U Trai, haba phi don ïa U Jisu, phi don ïa ka hima ka jong U Blei hapoh jong phi. Ki jingeh em dei shuh phin ïam namar phi ktang, hynrei phi ïam namar ba phi kmen. Phi ïam namar ba phi don ïa ka jingkyrmen. Phi ïam namar ba phi sngewieit ïa U Trai. Phi ïam namar ba phi sngewnguh ïa U Trai. Namar ba u la ai ha phi ïa ka hok ka jong u. Mynshuwa phi dei kiba pop na kiba pop tam, hynrei namar ba phi la kylla kaba mut, phi la ïoh pdiang ïa ka hok ka jong U Blei. Bad phi ïoh pdiang ïa kata ka jingsuk, phi ïoh pdiang ïa kata ka jingkmen ka jong U Trai ha U Mynsiem Bakhuid. Te dei hangta phi ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi. Kata keiñ ka dei kaba donkam eh ïa kaba U Trai u kwah ban ai ha phi. Te dei hangta ka lynti ka dei tang kawei, kylla kaba mut. Kylla kaba mut. La phi tip ba kata ka dei kaba sniew, kylla noh nangta. Lada phi tip ba kane ka dei kabym dei, kabym pynsngewbha ïa U Blei, kylla noh nangta. Kylla ïa kane ka jingmut ka jong phi, kylla noh ba phim dei ban ïaid shuh ha ka lynti kaba long pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei im ha kata ka lynti em kaba U Trai u peit ïa phi u shem sngewbha. Bad lada phi la kylla kaba mut, wat leh pop shuh, ong ka ktien ka jong U Blei. Wat leh pop shuh. Wat leit biang ban leit jliah biang ïa ka prie kaba phi la dep prie. Lane wat leit kyrsum biang shuh ka ktieh kaba phi la dep mih. Ba phi la mih, la mih, la khuid, la khuid, U Trai u la sait, la pynkhuid phi da ka snam ka jong u, wat leit kynthih biang sha ktieh jong ka pop. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, lada phi la kylla shisha, lada phi la kylla kaba mut em, ka jingim ka jong phi hi ka la kylla. Haba U Trai u ong kylla, kam dei ka jingmyntoi ka jong no jong no, hynrei phi kylla em, ka jingmyntoi ka dei ïa phi hi. Haba phi kylla kaba mut, ka hima ka jong U Blei ka la wan ha phi. Te dei hangta ka jingsuk, ka jingkmen ka la wan ha phi, ka jingim. U Jisu u ong wan ban ai ka jingim. Ba phin ïoh kyrhai ïa ka em, kata ka jingim, kata life in abundance em, ka dei kata ba kan ym don jingkyrduh ei ei ruh em ha ka jingim ka jong phi. Phin kmen, phin suk, long katba long, jia katba jia, phi long ki briew em, wat jingeh jingïaleh kin don bha hi, ki lah ban ker tawiar ka jingim jong phi, hynrei haba phi don ïa U Trai em, phi don ïa ka jingsuk. Te dei hangta ka mynsiem jong phi ka kmen. Dei hangta ba ka mynsiem jong phi em ka shu dap beit da ka jingsuk bad da ka jingkmen. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi kane ka por, hynrei shuwa ba ngan duwai nga kwah phin sngap ïa kane ka jingrwai, ïa kaba nga la dep rwai la kham slem, jingsuk kum ka wah nga la mad na U Trai. Te ngin ïa sngap ïa kane ka jingrwai ba ngan sa duwai na ka bynta jong phi hadien jong kane ka jingrwai. Jingsuk kum ka wah nga la mad ha mynsiem, ha phi la ïoh jingkyrkhu lem bad kane ka jingrwai, ba nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por kaba mynta. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me ko Pa, ai ba kata ka jingsuk kum ka wah, Trai, kan tuid ïa ka jingim jong ki khun ki jong me, Trai. Hooid, nga ngeit ruh mynta ka sngi phin ym im shuh ka jingim kaba pop. Phin ym im shuh ka jingim kaba shah teh shah khum, ka jingim kaba long mraw, ha u Soitan, ha u bymman. Hynrei ka jingim kaba la laitluid shisha naduh mynta, namar U Jisu u ong, to kylla kaba mut, bad shisha kane ka ktien ka pynkylla ïa phi ha kane ka sngi. Bad haba la kylla shisha, ka hima ka jong U Blei ka la wan na phi. Naduh mynta ka sngi phin ym dei shuh ki briew kiba sngewsih, phin ym dei shuh ki briew kiba sngew kthang lane kiba sngew pang ha ka mynsiem. Phin ym jaw shuh da ki ummat kthang ne ki ummat sngewsih. Naduh mynta ka sngi phin long ki briew kiba kmen, kiba dap da ka jingsuk, kiba dap da ka jingkmen ha U Mynsiem Bakhuid. Haba u don U Mynsiem Bakhuid ka don ka jinglaitluid. Haba u don U Mynsiem Bakhuid ka don ka jingkmen. Haleluya, nga duwai, nga kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh, ba ka jingim kaba mynne ka la kut, ka jingim kaba mynnin ka la dam noh syndon. Ba mynta phi la long ki briew kiba hok ha U Trai, ki briew shisha kiba la kylla ha U Trai, ki briew ïa kaba phi la pdiang ïa ka hima ka jong U Blei. Ba naduh mynta ka sngi phin im kum ki khun jong ka hima, phin im kum ki khun jong U Syiem jong ki syiem, U Trai ki trai. Ba naduh mynta ka sngi kiei kiei baroh ki jia long thymmai ha ka jingim ka jong phi. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist U Nongpynim. Amen bad amen, amen. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem. Khublei shibun. Amen.